Ha ka 7 tarik u Naiwieng 2025, ka thaiñ Thynroh Sport Social and Cultural Club kaba hap ha Ryngiong Lyngdoh Ship ka la ïoh ban plie ïa ka lympung ïalehkai ka thaiñ Thynroh Premier League ha madan ïalehkai ka shnong ba la shim bynta da ki nongshong shnong. U Bah Staising Kharpyrteng, uwei na ki rangbah jong ka thaiñ, u la long kum u kongsan ban plie pyrda ïa kane ka lympung ïalehkai ha ka jingdon lang u Lyngdoh ka Hima Sohiong, u Ma Humphrey Lyngdoh Ryntathiang bad kiwei kiwei. Haba kren ha kane ka jingplie pyrda, u Bah Staising Kharpyrteng u la pynkynmaw ïa ki rangïalehkai ïa ka mynsiem ïatylli bad ïatreilang ban don ha madan ïalehkai, ka dei ban rung ha ka imlang ka sahlang na bynta ka jingmyntoi kiba bun. U la kyntu ruh ban ker na ka jingthaw kynhun ne ïa pait ïa pra. U Lyngdoh ka Hima Lyngiong u kitbok kitrwiang ïa ki khun samla ban shim bynta ban ïalehkai da ka mynsiem shipara ban pyni ïa ka sap ba ki don. U la pynïaid ïa ka jingïalang ba lyngkot da u Bah Banraplang Kharpyrteng, uba long u rangbah shnong bad nongïalam ka club. Ha ka sngi sdang ka jingïalehkai ka long ka Blue Diamond FC ka la pynlem ïa ka Rising Star FC da 2 kol la 1, bad ka Ong Ingoi FC ka la ïakhaid 2-1 pyrshah ka Lumdiwah FC. Baroh na phi ki player, phi don ha ka jong jong ka team, bad phi don ta ka mynsiem ban ïatylli ban ïalong kawei, bad kane ka mynsiem ïatylli ban ïalong kawei, phi ïakhun ban ïoh ïa ka jingjop ïa ka team ka jong phi. Te ka don kata ka mynsiem ïatylli, ka mynsiem ïalong kawei. Te nga kwah ban kyntu kynpham kein ïa phi ki rangïalehkai ba ai ba kane ka mynsiem ïatylli, ka mynsiem ïalong kawei kan ïoh jaka ruh ha ka imlang sahlang. Ba ngin kiar na ka jingïapait ïapra, ngin kiar na ka jingïathaw kynhun, hynrei ngin ai jaka ïa kata ka mynsiem ka jingïalong kawei ha ka imlang sahlang, namar ba ngi don ta ka jingïatylli, shibun ki jingmyntoi kin wan ha ka imlang ka sahlang. Tu ïa phi ki khun ki samla, kir hor kit hor dang, ngan ym ong kata kaba snu, kata ba bha la ïa tip ïa kata. Te ngan ym ong ba kata ka long da. Te ka jingkir ka long ba sumar ïa ka miat, ngin im slem ha pyrthei. Lada phim ïa sumar ïa ka miat, ong da mut ngin ym sah slem. Ïa kane ka Thynroh Premier League ba la pynlong da ka Thynroh Sport and Cultural Club, ngan kynjat ïa kane ka bol kum ka dak ban plie ïa kane ka jingïalehkai.